Kadorbar shnong erpakon haribhoi kalarai banomlet shimenta shakajinyalang yakran yasuk kabalakhat da ka office u deputy commissioner karibhoi ka office u DC nongpo kalakhat khnang yakinong yalam shnong ka erpakon yakinong yalam ka senjuk kirangba shnong ribhoi bad utrai jong ka RN Sharma Hotel banyakran yasuk no halor ka jingsha penyap uba kermen lingdo nonglat nakashnong erpakon ha ubar jala ubatrei hapo ka RN Sharma Hotel. Ya kani karai kashnong kashim hagijingalang patba hakabalawan e shimentalut barok kiriu patba kashnong kentup ikilong kemi bat kisamla rukumju uba lambor kharshilot secretary kashnong erpakon ulaong bakanong rim yakinong yalam shnong bakin kentat no banle shimenta shakate gijingalang ekrenya suk kabalakhat da UDC ribhoi kadekat kum karai joki patba kibalawan shakadorbar kabala penlong da kashnong namar barok ki patba kilapen pau bakim don kam banle shimenta shakate gijingalang Brokawai kum gajing ay men sim yiki nginyang hangne ban ngidon hagne kabenta ka bakrawe na kabenta kalawai jong kajat benreu ki khun ki jongpi ki jonga ki persa ki para jengi iwai pi iwai klam danyo siliang yeno ngan ong ipitang gawai ba usop ut unam kelabha dalele ruem wai haba ngi nakaliang no kasnong Midan tang gawe gasur, ngimdan kano gajing penram, ngim penram yano Henry ya ka ai ka baka dorbas nong kale nak benta ka jing bha jongpi bat jonga kum ki kon khasi khara kum ki nong song snong ki ban im hangne ki ban bela hangne bat ki ban yap ru hangne ki nong wei nong ar ki bosuan hangne tang ban bela bat ka jing yo nong ba ka jing du nong kira sila ka jong kari ka bangi ban wat ngi syam sitom na kata kadaw Kabuit kabor ngin IAP kum ka darbar snong ngin long ka ketiga diang jong pi ba haba ka darbar snong ka klan to tip ba ka ri ba ka jat benri hibrok away ka klan tangkine ki content ku bless ya kai ka ba ngasyam halade ba ngadai ukun Kristan but kai ka ba ublay ong ikikun Israel ladamen lait banyo ya kari kanan memdai ban pensa iwero inong kanan Rek ay kabalong yaki kunisel ki pensa. Laramen pensa kan salong kum usya yame, kan salong kum sangkawya, kan salong kum kejiriam yame. Tadi nak kata daw ngar ay kejing kulay kerpang ika dorbar snong pulen barak koy kabala shimi kani karay. Bat kani kalong ka kubor jonga nakabenta jonga bat nangamta ki kun kasi kabri un neutrap. Lara Pikwa ban imsuk imsan Pidi ban syong betang para kasih Kawai kawa banong kalong ba Kasyong ka Ublay penwai ka pertay ka por jong noa Kadai kadaw Kajing syong ka jong ki kun jong ublay Yaki uway pat kinong manay blay tau Ublay sungut tenat Tenangi kem ki kun Habang itip ba kari kasih Kari Kristan Kajing syong ka klepat Kabala isir kay ngadon kajing sungok kay ay kikun samla kentay ikun samla sendrang tinggal kerpat ikikun samla kentay jong kari kasih hibar koy bal kajing songka kan long bait tang para kasih kumay serang bat ikikun pateng kidongi ngadon kanek bakaway banong mano banut banong bayakan kakam ya ka bangi ladap ya ladap de ken mau ngau ipi radba nyirang pun nyirang kha kata kamut ka jingsniu ka dehi ka jingsniu ladang nyimla banle menta la syai nyimla syu andala mi kisok bat lada nyimla banle menta ya kan jingsniu ka badon hangi menta totip ba nyimla banle syu la syai gadai ni ampai ba gintin mi phi nga aku play phi khamtam yaki kun samla pidai kalawe yaki kun yaki patang ki banwan nang nei sakmat yang teli yang skam pro jemut jem berkat nang nei sakmat bangin sium ya kata kalenti namta ka imsuk imsan namta ka shnong ka thau bat khamtam ya kari bar ka jaj mriu hi kublai cibun kublai syaka itu hak ban kong ngi pen pau kajing sunguk bakrau
Leng ba jong kani ka sngi wat la kani ka sngi ke ba hap slap nrei milion pendap ye kani ka meeting pai ba jong ka snong erpakon. Halor ka jing khat jong ka district administration ban wan ishimenta biang ha ka peace rally ka peace meeting ke banlong ha kani ka por ha kani ka sngi ha ka khat arbaji. Tina ka liang jong ka executive committee ngimnut chu banlek da ka jong ka bor. Dengi khat yo pai ba jong ka snong hi baro. Nadu ki khun semlah kilong kemi kilong kpa ki teman kisan rokumju badak we kasur baka ai karai ka bangin let banyakran bat ka ai karai ka bangin penso ha ka bor jong ka district tidak da ka jingi simkhia jong ki pai ba nong song baro ki belawan ha ka step kila ai yangi ke executive committee bangin nom let chu bani simantang dai nomor bangila let sisian ha ka arpulai trek ki klam ai kono kono karai bat ka jing pensisha ha ka halor jong ki jing dawa jong ikum kasnang ti nomor kata kai ka penlong ya ka dorbar snang ba kamsha ban lej akan ka sngi ru kolong ba ha kila khat hang ni ban kong ne sunjuk ki rang ba snang ka ba ar ki headman secretary jong bat ki executive committee jong kasnang erpakan ka balai ki khat ru RN Sharma hotel bat ka basau ye i Srimati night service thangi wedi shop owner land owner tina ka liang jong ngi kum ka snang bat ka rai jong pai ba nong song snang hi orang ba habodon ute Aren Sharma bude wei naki nong wanilam nong bela pathar po snang bagan thop ru wadi raju nong peniak beri tibat ru kumju bau pli dukan be an bau song dukan be an hapo jong ke snang mentana du ar huai udan ar khat nriu udan ke NC nadu kitu beladap teter pada umdan syu ukram sim na ke NC ke babiang run na kaliang jong snang tin mar kata ngi na kaliang jong ke dorbar snang nadu ar huai trik manai besan ar pusa ngi la ong yu ba so bha bugun lech sup na sila ke jong ke snang dan ni hak nong jaka ke bawan ba unam pen jinjar syu ke snang ke tha nomor bala dadan mu hang ni de upli dukan biang mu hang ni kin semi sibun ki jing klumar ngin nam dan syu ke song suk song san po jong snang khamtam ki khun samla ki khna ru kumju ki dan ke jing tieng jing sir habu wan ra kumi kini kinong trai ki bepeniak berir bat kum ta ter tin ka liang jong ke jong ke dorbar snang hi barokoi ke dorbar pelun ke barlong ani ke singi da ka buram ngi pha ya ke jing tha ke jing pentip sei additional district commissioner ba in sim ya ke jing pentip jongi jong ke dorbar snang erpakan da ka buram bangi namla ban ni simenta ha ka jing khat ya kran peace meeting ke jong phi ha ke ni sina kini kidau ki bangila kado harum tingi dan ro ke jing kerpat ya ke ki bor bade pek jong ke district hi ru ba kin sobha ban simkhia namta kani ke ying ke sem ke bamat ye ke jing sha paniap am ban simkhia ye ke jing ye ki an jong ke snong ke thau ke bangi penjeri ha ke beidei bunguni nong paniap beri tin mar kata ni kermen ba na kaliang jong ke bor district bakin sobha ban irap lam ya ke long kemi ki khun jong ulet kermen lang do ubala sha paniap dusman hauni barjela u thang snam bode nong tre jong kar en Sharma hotel kitang kini kintin ngi scam ba na kiru rongba bode unong song jong kane snong erpakon na panpau ya ka ka ba ngasau hapleng jong phi kum kita ki ba plai ya ki information sha ki paramarjan sha ki bor jong ka ain baro kersan ya ka ba karai jong ka dor bar snong hi ka kaladap banrai nadu baslang bajia kane ka jingjia basusi hane ka snong bat hadu kane ka klimat ba menta ka bang akwa ban penpau hapleng jong phi galong ka basusi ya ka wei ka jingkhot na ka te ka additional deputy commissioner Ribhoi district ya ka meeting ya ka bala dap ban khot yang ikum kinong snong bat rang ba snong bat kisunjuk jong ka rang ba snong na bang ilet hangtai ban aten ya kata meeting larung hapo ka conference halls kira sim statement ya ki rang ba snong bat ka sunjuk ki rang ba snong haba ki rang ba snong ki answer kim respond ya ka ka ba ki rang ba snong bat ka sunjuk jong ki rang ba snong ki ai ki ya paseo penban paramaki bat kim sem la pediang ya ka ba ka rai jong ka dor ba snong pulun kala da ban submit seki
kene kalong ka ke ba songsi habe de bat ki bor district pakim simkhya ya ka ka ba ka dor bar snong hi ka yu I khamha ya ka jinglong diman hasnong tha o ka ba ka met ka song singai dei halor kane ka nongrim ka jing kan ta jong ki bor district ya ka rai jong ka dor bar snong pulun ha kane ka singi da ka we ka sur da ka we ka jingmut jing berkat ka sim ya ka rai ba kan nom let ban aten su sa ka peace meeting ha ba ki bor district ki khot ya ka dor bar snong menta ka singi namdon sibun tangkini kinten ke bangko ban penpau kane ka singi lamba jumpi kuble sibun